Ngiawan na kaneka porno paisngi ban bani ban Sacrament U Blei ban bani Shimmenta ha kaneka Sacrament jo ka Jingkhawai U Trai to U Blei Un kyrkhu ingi daga jing darkat ke jong u ba to nyalam iki benta baro jo ka jing Sacri ke jongi ngini pandama ke jing duai U Blei buk pau jongi bahabeneng ngiwan ban mani ban Sacri me ko konrad ha kaneka yeng ke bakentang khot ke jong me ngida kerpat be mendarkat bat ngi hagi benta baro jo ka jing Sacri ke jongi ban kinong ishim mentaro ho yang iru kum kiru khot ki ban yo benta na kami ke jome ke jing darakat ke jome kan long lem bat ngi ai ngo me yo sngo ki jing duai ki jongi namar ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong trai bat unong pen im jong yu Jesus Christ amen ngini ruai ke jing ruai ke bah nyau fausan bat hadien ke ni ke jing ruai ngakerpat i wei ni kita men besan jongi temen besan biji momen bain sngewbha ban yalam ingi haga jing puli na gakhtian ke jong blei bat haga jing duai Chris halor ding pna ulasha katno jing iet bapala ula siuspa daga dor ba katno jing iet bapala ke jing rai nyo fusan Saloding na ulasha kanujing in papela ulasius pa nakadorba kanujing in papela kanujing in papela yaka ngayay kinmaw kanujing in papela Kristu lapin pau das nam jong u lapin khut par kanujing in papela lapin yasu na jing vital kanujing in papela kanujing in papela yaka ngayay kinmaw kanujing in papela Kristu lapin pau do nujonga natngit usay kanujing in papela na jinglong rao ulapela kanujing in papela kanujing in papela yaka ngayay kinmaw kanujing in papela Kristu lapin pau ay hanga kabur banjok kanujing in papela alintis ni syakanok kanujing in papela kanujing in papela yaka ngayay kinmaw kanujing in papela Kristu
Chua bagi leh khmat jong blei Jingkhawai tung ni sa skor di ketian gua khoi ke jong blei ayu dan man ong peneng jong ni hakan ni ka no pai sngi jong ni ka sngi ngan pulian ka kitab jong Isaya nong ka sau san pulai ka khot ka basau adu hendriu ketian gi ba ongkum ni sisa ulaba ya ke jingkus lai jong ni ba ulakit ya ke jing sngosi jong ni ban ngila nyau yu bala penmong bala syok du blei bat bala penjenjar la penmong yau ni namar ke jing rengkang jong ni la penluet yu namar ke jing lek bom hok jong ni ke jing sitom ke jing suk ke jong ni kalong halo jong bat da ke jing jingam snam jong la ula penkhia yang ni barok kum kilang brot ngila sakma ngila yai ngila pai no uwe halakalenti U Trai ula bo halo jong ya ke jing bom hok jong ni baro kasti menangkong asal pol si koren lanong ka ba khatway ka khot ka ba pun ri du ar pun dai namara kanu sin ru pia bam yu nu khu ba pia di ni ka khuri pi pen pau ya ke jing yap U Trai tat anda unwan naba kumta unu ubabam ya unu kupu lani ubadi ya kini khuri U Trai klemburam ken unlong ubarem nagajong katakamet bat kasnam U Trai hanrei tu ai ba an unbam no to kupu bat ba undi nagatak khuri na ba tau babam ba tau badi ubam ba dudi ya kajing penrem yala di lemla de bishar baha ya kata kemet U Trai kasti pol hi siki ka ba ar ki koren gelong ka ba khat lai ka khot ka ba san ka ong pum ni yala di hi tu yet phi la phi long ne em ha ka jingai yala di hi tu prang phi ha tu phim itu yala di bau jisu udon happy Steve menengkong Opsal Paul si korin long ka ba sipo ka khot ka ba aphuai kong kumne phimla bandi na ka khuri U Trai ba na ka khuri kiksoi phimla banyo bantan na ka mi U Trai ba na ka mi kiksoi ka gospel Matthews lenong ka ba khandriu ka khot ka ba arpu sao hado ka ba arpu nyo anda kum tau jisu loong haki senran jogo la dau nuru umon banwan nadin jonga ai bu unlen ni ladi bat unra ela ka ding phna bat unwan but yanga na bau nuru umon ya ka ban pan im ya ka ban sim undo no ya ka bat nuru ubado no ya ka ban sim na ka banta jonga un sem ya ka na bau briu un mentoy ayu la dau nyo ya ka perthai baro bat undo no ya la ka ban sim lani ubriu un ya pli da ai ya la ka ban sim na bau khonu briu un sawan ha ka burom kupa jong u lembat ke angel jong u bat on kum ta un ai ho wei po wei kat kum ke jingle ke jong u ka kitab sam nong ka ba chispa lai phundai ke khot ka ba atulai atusau ko ong tu yet yang a blei bat tu tip ye ka do lut jonga
tu tunjuk yang batu tip yang jingmut jonga batu kemi laka don hanga kalenti bomman batu yalam yang kalenti bom jukut tu Blei Un kyrkhu yang bapuli bat bisa skor ke ketin ke jongu mina lai jak khmat jong Blei ha jing tuai U Blei ubo khpa jongi ubo dap ya ka beneng sujirong U Blei udap ya khendau setubian U Blei jong ke jing I U Blei jong ke jing isnei U Blei jong ke jing map yang ngi kinong pop ke bijot bat ke berem ni ai ngo I me trai me yo ngi yo U Blei ubo kum me te ko pa ubo oi chi sal ngi phai sala ke jong ke jing im te ko pa ngi long ayu ngi long ai ru em trai long tang kinong pop ke bijot bat ke berem ki badap junas dah ke jing im ke jong I maman ka sngi te ko pa bon sin ngi ai pen sngosi ya me di kitien ki thale ki kam ki jing le ka ya ka yang ke jong I ko pa an rei ke jing krau jong ke jing ej Blei ke jong me ka bangam la ban thoi ke jing mayan ke jing jelu ke jong ka ti ko pa wa tha pedeng ke bakum ka tha ke jing long I don ti ko pa ke jing ai ke jong me ka tu ba ke yai tu ke slei ba ke yai slei lo ke jing im jong I na man me long U Blei jong ke jing ej ti ko pa me la thau ngi ha ka dur ke jing long ke jong me hi ti ko pa mem kwa A Blei bisnei bu soitan ba ka pop ko pa unte khom ni ka but ka perkhat ka jonga ba ka jong hilang ba khoi me yai thau ka lat ka nu ban pen em yang hi ti ko pa me kwa ban kedup yang I ko ba siar ka kedup I khon ki jong ka ko pa hala ki thap nyang ki jong ka bat kum ta me kwa yang I ban bat ko ka leng ho ti ki jong me ko pa mem kwa soitan ba ka pop un lam bakla ki jing mut perkhat ki jong I me ai hala ka jong em na mata ki nong pop ki ba kum manga bat ku bangi ni ai ngo me A Blei bisnei ba pedang ke jing long ke bakum ka ni me sha sngewbha yang A Blei bisnei begin don ha ke yeng ke bang le tai knang bang ni sakri ya me begin pendon burom ke teng ke ba em me kham tam ko ma ka ni ke sngi te ko pa begin yo ban chim ta nau khpu ba na ka khuri te ko pa o ngi ai ngo me A Blei bisnei nga ai ke burom nga ai ke jingo nga ai ke jing ro sa me ba dei ban yo ya ka ko pa lang ba ko men sim ba khoi jong me trai me kren yang abat yang hilang ki pai lang ba si spa ki jong me ko pa ban pendap ye ke ne ka ying ke jong me ko pa bangi wan ban ngi trang A Blei bisnei ban yo ye ke jing map ke jong me ngi yo ye ke jing sat ye ki pop ki jong I ko pa A Blei bisnei ya rap yang hilang bro khoi A Blei bisnei ni ka por A Blei bin ki wan ni ka por begin penrit ya dia khamat jong me U Blei ba krau bot ke men sim ke batrang sisa ban yo ye ke jing em ke batamai ko pa ban ya ha ni ke perthei ke badap ke jing bat ke jing ele ka chabangi phai ko pa ke perthei ke badu jing kermen ko pa tang ma me bolong ke jing kermen ke jing ko pa ba kum ke ni ke jan mit jong ke ni sngi A Blei bisnei ngi don ha ni ke yeng ke ba khot ke yeng ke ba gintang ke jong me ke bangin sakri bangin yaro ban pendon borom ke teng ba im ke jong me ko pa akum kan ko por A Blei bisnei ngi wan dem khmat ka khet ke jing isnei ke jong me akum ka balang A Blei bisnei ngawan pa wa khmat jong me A Blei bisnei men tap chi bon ki long yeng long sem ki para bangeit ki para men sim ki ba ko dor ki jong I A Blei bisnei akum kan ko sngi tra pa kim la ban don lengkat ban ngi ban sim men ta lok pu ban ka kuri ke jong ko pa ka ba pen pa ke jing sha ke jong me ha lo ko ding pna man ar jas nem tam men chua kim la ban wan lamar ki jing pang ki jing shitam ki bran ha ki met ki phat ki jong ki ko pa mana dua ya khamat jong me A Blei bisnei U Blei jong ki jing U Blei jong ki jing isnei ko pa me long lo ma ka tien ka ba im ka jong me ka jing ngem slam jong me pen khia ya ki jing pang ki jing stau ki jing krau ki jing im ki jing ko pa ma dua ya khamat jong me ko pa long ba jong ni ka por ka klemat A Blei bisnei ba me pen khia ya ki jing pang ki jing shitam ki jong A Blei bisnei kita ki bamat ki jing pang lagi har lagi hadon ha yeng hospital lagi don hang ni lukum jo A Blei bisnei tap daga snam ka jong me sait daga snam ka jong me ko pa mekin yo khia kran ki jing pang ki jing sitam ki jong ki na mar gim don ha ko e pakala A Blei bisnei lait na me U Trai pon nong pon im jong Jesus Christ undang pen khia u bakrau ngadon ka jing ngai ka bas kem ko pala ngi wana khmat jong mer ka donot ka bas ngok ti ka ko pat na ko kelak ka mot ba ka ba IT si sha me ko pa me kloi ban pedang yang I trai menem kan tai yang I ko pa a plus kem ka jing ngai ka jong A Blei bisnei kita ki ba mat ki jing pang ki jing sistem me ki met ki pat ki jong ki ko pa
begin sngau thu begin yok sngau ya ketin ke bejam ke jong me ba me pen kia ya ki ko pa ba me khot I ya ki tu ko pa begin wan jan jong me au blei bis nei ya rap ya ki begin sngau yo kan ke jing kan ke jong me pen chat bo ya ki trai kan pen kia ya ki ya blei bis nei kin yo ya ki jing thau thmai ki jing pang ya ki jing sitom ki jing ki kin ja kin dam mat kum ju bin yo ya ki jing thau thmai ha ki jing im ki jing long ba kin sim jong ki ko pa U Blei Bu pa jong ngon dem khmat jong me kum jo au blei bi se de man ta ki ba bon ki man sem ki ba ko dor ki jong me ta ko pa ki bala sha te sha khum ho soitan ba ka pop au blei bi se ki jing sngewbha jong ni ka perthai ko pa kim bang chu ban ki khayin ke jong me kim bang chu ban wa de ka khmat ke jong me gila shania ya ka maladi jong ki ha ki ki jing sngewbha jong ni ka perthai ko pa mano ban pelat ya ki ko pa lat na me U Trai bon nong pon im jing Jesus Christ ngai ti ye ki sang ti plan bor ke jong me a blei bis nei ban kendoi ki sapang ka pop ka hok ka jing bisar ke jong me ko pa ban kendoi ki a blei bis nei ban ka perthai ka bangi song kalong tang ka perthai song basa si por te ko pa ngi hapan lek dengan ka perthai ban ha bangi lek ke ga jubam ngen ai ha khamat jong me ha ka sngi ka jing bisar ke jong me ko pa a blei bis nei jong ka jing te ka jing blei ke jong me keren pa seo wa po jong ki Baginya don lang ban ngiap lai ber ni ban syakri ke keteng ke ba im ke jong me ka yeng ke ba ko ke ba kentang ke jong me ko pa U Blei jong ke jing U Blei jong jing snei ngai skam na me no ing ya blei bis nei men trai bor ba hakimet bat ke men sim ke jong ki ko pa akum ke ni ka por U Blei bis nei ngawan dem khmat jong me ko pa kum chu tra kan aswa bangin sim ban ta lo ku ban ka khuri ko pa Kaba pakin mau yang abat yang hilang iwei piwei tiko pa bakat no malasya man arjas nem tam menjua na banta ki pop ki jong abat ki jong hilang bro ki bangin ale ko pa ya rap na mar ka daw ablei bisne yang abat yang hilang ki pailang bala suspa ki jong me tiko pa bangin yit ya ka maladi ka jong ni bagini I ka jinglong ka bakum no ngi em ngi ya sla ha bakum ka ni ka sni ablei bis ngin kot jingmot ko pa ke jingkot kun jingmot ke bas kem te ko pa mengin syok man sim bantalo ku ban ka khuri de ka jinget ke bas kem ban im ke jing im ke bat mai nai sakamat ko pa au blei bu pa ngon dem kamat jong me kan ka por ban ITU syakri jong me pastor Lyndan Syiem umodon ke bentak ba krau blei bisnai ban pendep ikan ikin yang murkom jong ka balang blei bisnai ya ka bamela bu renti bat ko melashania ya blei bisnai ulong tang ubri te ko pa umlong U Trai sai daga snam ke metap daga snam ke jong me ko pa thang nura ding beneng jong me ko pa ya ke sentor ke jong U Trai kan trat maka ke ban mi nak sentor ke jong U Trai kan nong ke jing mento yang abat yang hilang barak khot bat pendat yang ke kam ke bekentang yo ku bat ke khuri ko pa bagi ta ki ba shim ablai bisnai bat ke baba ablai bi ke bedi ya kata kan trat kin yo sngo ablai ya isuri ba jam mi jong me ba makran pasio ya ding ding ba mi yang I wei pi wei ti ko pa mi yang I trai de ma ta me sya lo ka ding pna na man ta ki pop ki jong ha bat ki jong hilang bro khoi au blei bi se long lem ba ki jong syakri jong do bas dang do ba wai ka jong ka te ko pa ma da dua ya khamat jong me ko pa wat ai ba ki jong syakri jong ye me trai kan long tang ki jing pendep iki program jong ka balang ko pa Ring so don kam trai ki jing thau thmai jong men sim ba ko jong me ko pa ha pareng jong yang ni ka por a blei bis nei ki jing syakri jong me yang me a blei bis nei kan da long ko bodang mun kamat ka khet ki jing snei ki jong me a blei bis nei U Blei jong ki jing U Blei jong ki jing snei ngatip scam ma don ki ngai ki scam ko pa me yo sngo jing duai ki jing men pedang ya ki trai na mai ki ni baro ngu ngadem ngapan lo trai long nong pun im jing Jesus Christ menta malah ketaru amin. Ngi penpa ko jing songo ye temen besan jongi temen besan biji momen I bala elam ha ke jing pule na ka ktien ke jong blei bat ke jing duai tu blei nang kyrkhu ye phi bat ke jing syakri ke jong phi ye ka kam ke jong u ki para reu dekat baro nadu kini kinong syarai ba ye jongi ki dekat komiti balang bat ki reu dekat na ka Balang Mawroh bat na ki bai pat ki balang ngi pediang sobhai phi syakani ke jing syakri ke jong U Blei ban ngi ai ku blei phi baro aka kerteng ke ba koridor tam ka jong U Trai bat unong pedim jengi U Jesus Christ ngi pediang kerpang ye kini ki bangi dang sudep pediang reu dekat men haka sngi balang baladep
ngi pediang epi syakani ka jia selok jongki riu dekat baru Blei Un kyrkhu epi hakani ka sacrament ke benengkong bar kiwei pat ki sacrament ki ba pin sayo par hadin epi ru ki ba khmi ki ba sngawi kani ka Jingiaseng link ba ka YouTube channel jong ka Balang ngi pediang sobha bagi duai ba kani kan long ka jing kyrkhu na ka benta jongpi ngin betenge ke jing syakri ngin irwai ke jing ruai ka ba shispa prapunyo bar hadin ke tangin si osngoi ko khubor na ka htien ke jong Blei ke jing pen imba ke biang yangi ke pukri ban pen khoi ke pop la yo hakalbari ke jing ruai ka ba shispa prapunyo Imba kabi yang yangi kapukri man pen khut kapop layo akal bari ken wan bun belin ba lakot naki jingpang Adikadong bangarungan poilang lajur kapang jonga lajur liu kajing mong kadawai gilit ban penkot kaktin utrai kaong laban kajing sngourem ngan pensyudin puna kaba mikas nam utrai lalong kakunaba ki nong syarai bait ki dekat komiti Balang bad ki pararu dekat baro ka phang pedeng juga khubor kalong Sumar khuid ya ka Jingkhawai U Trai Sumar khuid ya ka Jingkhawai U Trai ka thim ka bangan keren ka ni ka snem arjar apun riu kalong syapang ka Sacrament ka Jingkhawai U Trai ka benta ka baar mencem snem ngilayo ka benta ka banengkong syapang ka Sacrament ka Jingkhawai U Trai hi menta ke Sacrament March arjar apun riu ngan keren syapang Sumar khuid ya ke Jingkhawai U Trai hau Jun arjar apun riu ka mana na beneng ka na umau siang hau September arjar apun riu ke jing besar yau Elijah hari kelau bat ke Sacrament December arjar apun riu ujisu ukpu ke jing im ke nongri mi ke khubor hagani ke por kan long na kasithi ka benengkong ka jong apostol Paul siki Nongkren I Korin ka lenong ka khatwei ki de khat pra hadu arpu ar bat arpu nyeu hadu laipo I Korin khatwei khat pra hadu arpu ar bat arpu nyeu hadu laipo namar ka benengkong ken haba piawan ya senglang hakabalang ngasngau badon ki jingya prat hapedeng jong pi ban ngangait kat tu kat ni namar la deiru ban long ki jinga khlat apedeng jongpi khnang bakita ki babha ken pau apedeng jongpi namar kata habapiwan ya senglang kamla long ya kaban bam ya Jingkhawai U Trai namar hakabapia bam uwe ushim la ka jingba miet shua ya uwe te uwe usngau tngan uwe te buat balai Pimdon laki yeng ya kaban bam bandi ne pi ya nyeuban ya ka Balang U Blei bat pi apen leran ya kita ki bamdon ayu ngan ong hapi ngan yaro ya pi kane ngan om yaro nabakumta unu ru ubabami unu kupu lani udi ya gani ka khuri utrai klem burom ken un longu barem nakajong katakamet bat kasnam utrai
Hendrai to ai ba U Blei Un hit yela de te endakum ta to ai ba un bam na utau kupu barundi nagataka khuri. Namar utau ba bam baru badi ubam baru di ke jing penrem yela de lada da bishar bha ya kataka met U Trai. Namar kane bun kilong ki bapang sangem bat ki bapang krau hapdeng jompi bat shibun ru ki yo thia no. U Blei Un kyrkhu ke jing puli ke jing shaskor ke jongi ya ka khtin ke jong u kapang pedeng kumbang alaong kalong sumar khuid ya ka Jingkhawai U Trai. Kanang bangin song tu ya ka ni ka benta na ka khtin ke jong Blei ngidi bentip khendiat ya ka jinglong jingman jong ka jing shakri Blei ha ka spa snem ka banengkong ha ka to ka por 4 don yeng bani kumbadon mangi na ka ta daw ki ju pelong Jingiaseng ha ki yeng jong ki para bangeit ya ki bala khot ki house churches lani ki balang ki badon ki yeng jong ki Breu barok ki Jingiaseng jong ki long ha yeng Breu kentup ya ka Sacrament ke Jingkhawai U Trai ki judon kumba arpau lani laipongut ki Kristan ki balum ki bayalum lang hakawai ke yeng bu na ki baduk katu kat ne ki ba reuspa bat kin donru ki shakri bat ki merau hakatu ko por kadon ka jing ya per kerdan hapdeng ki Breu hak imlang salang haka himarum ki don be ki kerdan jong ki lajlut bat ki merau jong ki reuspa bat ki baduk kata ka kelas sistem ka bagi khot ki beruspa ki badon bor kilong halor bat kini ki baduk kilong hapdeng bat ki shakri bat ki merau bat ki don hatrai kini kimla bania bamlang nagajuk kami kini kimla bania bamlang hakajuk kapor namar la ya per kerdan kabasusi kalong bakani ka jing ya per kerdan kala rung ruh ka balang ha Corinth kani ka class system kala rung ha Corinth ha ka ba ki beruspa kin shong ki jaka ki ba biang ba ki jaka ki ba jem bat ki ba duk bat ki merau pat kin shong sharut shakyar balada mdon jaka kamra kin haban shong sharut shabar ke yeng hagini gisngi habangi shib bantana kami ke jong U Trai ngi ai tang khendiat yo kupu lani wafer bat tang khendiat kene ka khuri ndre hag to ko por habaki abam ki di nagabenta kami ke jong U Trai kalong shibenta naga Jingkhawai mit kalong shibenta nagataka agape mil lani ke jingbam daga jingit hapdeng ki dekot jong balang menubu wara jingbam nagabenta kata ga Jingkhawai ki beruspa ki wan ra jingbam kin wara ke jingbam ka barem ke jingbam ka babang ke jingbam ka babahatam manu ban bam ite ki jingbam ki babang ki barem ki babahatam ki beruspa hi namar katkum ke kendon jong ki imlang salang hakatu kapor kin bam sya ki beruspa kin bam sya ki badon bor bat ya ka batam ngala banong ya ka batam kentat ki sabam pat ki baduk bat ki shakri bat ki merau kabasusi kalong ba kini ki ba don kerdan kini ki ba ruspa ki abam shibun ngala banong de kaktin pat ba bampi bat kia di shibun bat don na pedeng jong kiru kabasusi hadu banda buat kini ki Kristan haga spa snem ka banengkong ha Corinth ki abam yadi ban penbiang yaladi kim perkhat lem naga bentah kiwei haga jaka bikin but ya ka nuksa ka jong U Trai Jisu ban sngau lem kiwei kini pat ki penbiang yaladi bat namar kata ki baduk ki besitom ki shakri bat ki merau ki suyo tang ya ka batam kentat na ki beruspa kani kalong mar persya ya ke ei ka ba upolu hikai syapang ka Jingkhawai U Trai mar persya ya ke ei ka ba Jisu peninuksa daga jinglong jingem jong o nakata daung ipule ya ka to ko balatho iwei koren khatwei arpui arpuar namar hakaba phiabam uwei ushim laga jingbam mit shua ya uwei te uwei sngau than uwei patte ubu aj balai pemdon laki yeng ban bam bandi ne phia nyeu ban ya ka balang U Blei
bapia penleran ya kita ki bamdon ayu ngan ong api ngan yaro api ngan om yaro ong upol pimedon yeng se ban bam kedang pihak pun subam lut ya ke jing bam ka badon ha kata ka agape mil ha kata ka jing bam de ke jing it ha pedeng ki bangeit jong ka balang nalor kani ke jing bam palat bat kani ke jing di ka basosi wat hadu banda buat kadon ru ka jing ya prat hapo balang kabumut ka jing ya patken hon kabumut ka jing ya per ha pedeng jong ki wat ha pedeng ka jing rakhe ya ka niam ka jing lai kadon ka jing ya per ha pedeng ki beruspa bat ki baduk ha pedeng ki ba long lat luit bat ki marau ha pedeng ka wei ka kun hon jong wei unong yalam bat ka wei ka kun hon jong wei pat unong yalam ngiu i ya ka ni ibe koren khat wei khat pra du arpo namar ka beneng kongken haba piawan ya seng lang ha ka balang ngasngau bagi don ki jing ya prat lani ki jing ya long kun hon ha pedeng jong pi bat nganget kat tu kat ni kata ka jing ya pat kalong hadu kata bau polu tho de khot arpo namar kata haba piwan ya seng lang kam la long ya ka ban bam ya ka Jingkhawai U Trai hadu buong kala du noi ka jing tang jong ka namar pia pat kan hon ha pedeng jong pi na kata ka dau pola de ban snengi ki kristana korin ban ong kani ka Jingkhawai U Trai kam long kum kiwei pat ki jaj jing ya bam ha pedeng jong pi ka ya per namar kani ka de ka jing bam ka bakentang bat kitu ke jing ya per kerdan ki ba pipidon pidi ban ino shabar ke yeng mane shabar ke jingiaseng namar pindala wan hang ni apo baro ngialong marengkat te khmat U Blei ko para bangeit beit ko ki para rudukhat ngi ya rengkat kerdan khmat jong Blei hawa ngi shong hami ki nong sarai bat ki dukhat komiti balang bat ki dukhat isi joga jingiaseng gentai Henry da kabangi shong kum ni kamut bangi kam kraw magi bani pi kiriu dukhat joga balang em ngialong kum ju hakmat jong Trai Jisu uju Trai ka ju ka jing pen baptis ka ju ka jing pen im ka bo ai ngi ka ju ka jing ai ka bangi ngi yo mat na kata ka daw kita ka jing per kerdan kita ka jing per ka jing kamai sibon kamai kendiat ha ka jing ruspa ka jing long duk kam don jing mun ha bangi wan saudong kani ka mi ka jong Trai ha ka ju kurkom yang i ka spa snem ka par phuai kani kalau ka jing kai yang i bakani kani ka mi ka jong Trai kani kam de ka mi joga Balang Presbyterian Mawroh kani ka mi ka jong Trai ka ba baro ki bana ki bai pat ki balang ro phila bani simmenta hoi lada pimpat long ru khot pimpat la bani simbenta lada phila long ru khot phila ban simbenta ngimla mangi ban kam kenti kani ka mi ka jong Trai bat baro nangi ngirangkat lang nakata ka daw ngiyalong sipara nakata ka daw ngiyarap iwe nakata ka daw mapi ki para bangeit beit pijia penno nakawai ka tayaw siya ka fon baduk jong ka balang banyarap ya gitu ki ba syam sitom nakatu ka fon baduk ka ba PPI kum ka komiti balang ngibati ka pisa banyarap ya ki reu kentai bat ye ki konsuet man ka banai mde tang shisin lano manu banai naka jing ai ka jong pi labati bat ye gitu ki bapang ki basitam ru ki batia hospital ki bomdan lat banyo medical reimbursement lani ka jing buria ya ka pisa bala pelut ka jing sumar ye ki bomdan lat ka judon ka jing arab naka liang jong ka balang bat kum ka balang ila ban le ka ni dai tang na marba ma phi ki ba bleu la kyrkhu ka yo ka kot piano senyang syaka balang syaka fon baduk banyo banyaram kajing shim banta na uju ukpu bat naga ju ka khuri ka penki mensim yangi ba ngi ngin kersan lem ye ki para U Trai ki basyam sitom ngi poi syek de khot arpunyo arpupra nabakum ta unu ru ubabam inu ukpu lani udi ye gani ka khuri U Trai klem buram ken unlong ubarem naga jong kata kamet bat ka snam U Trai de namar kata bu pol ong bat ngar nga kentu ye pi henrei to ai bau bri un yet ye la de kumbai temen besan bala pulis dang mentan ro
to ai bo briun yit yala de te anda kumta to ai bon bam na utau kupu badundi na kataga khuri kinong korin ki kristana korin kim shim nang ban yit yala de na kataga daw upola de ban tho eki baki de ban yit yala de shua bakin bam bat bakin di bayo bakin long ki barem na kataga men bat na kataga snam para bangeit be para rudukot baro ya pi ki bat dang sudah pedang rudukot haba pi wan shaka mit ke jong utrai pi de ban de yit yala ka jong ka do not banom bam yo kupu klemburam banom di ya ka khuri klemburam kamut ayo ban bam bat bandi klemburam hatu kamut bangila khot na ka pop bam dan shu tang i phengit ru haka kenro bala pusarali hatu kamut bam dan shu ka weru ka jingduna kamut kumta namar umdan weru uba hok klem jingduna watla ngilayo mat ege jing map ka jong blai ngilayo mat ege jing pen im kidang don hi ke jing tlot ha ka jing long jing im ke jongi lara pi ong hi ba umdan shu ka weru ka pop umdan shu ru ka we ka dak ha ka kenro bala pusarali kata kamut manu kinum lahi ban shim bentana kami ke jong trai Henry ngin se pet ke ke bo pol Ukraine hang ni ban bam klemburam bat banom di klemburam hagajing syangim lai ban wan hajan ke ni kami watang ban yeng ru namar ngalong nong pop gingi long kinong pop pi long kinong pop dei tang namar ka jingyap ya pli ke jong jisu halor ka ding na kalbari bangila banwan pau kum ni ahmad kami re bangi wan ahmad kami ke jong trai kidon ki jinglong ki jongi ki bade ban du no kidon ki jingle ki jongi ki bade ban yap no kata ka bangi ngidon kam ban le ha bangi wan kami ke jong trai ngi wan hang ni kade ban du no kata ka mensiem ban pendep rukom hatu don mo ki bawan hang ni tang ban su pendep rukom shi sinci kuota hatu don mo ki bashim ya kani tangkum ka rutin kabangi de ban pendap haga Sngi U Trai ka bakhat do ken mau mo kani kamlong tang jing pendap rukom kani ke de jing ken mau ya ka jing yap ya pli ke jong jisu na ka benta jongi ngam shim bagani ka dong ka jing pendap rukom man ka kuota ngada pen kre bhaya la de digi tayo shwa kani ka sngi para nong sarai ru ma phiru ki para ru dukhat da pen kre bhaya la de haba phiwa na kami ke jong trai ka baar ban le klemburam ban bam klemburam ban di klemburam kamut ru lada don kanu ka pop ka bom shim phla ka do no jongi ha ga jing im jong pi yet bhaya la de hatu phila phlalut phila aitilut yala de jisu ne dang don ka pop ka ba phidang bu re ha ka do no jong pi wan ban shim benta henry pi wan klem da kala ka bomot kata ka long ka bama ban wana kami ka jong trai klem da kala ka bomot Henry daga jingmut bangandami nang ni ngan beteng biang ka ju ka kam ka bangale ngan beteng biang ka ju ka rukom jinglong jingim kanuksa ka basyai kadar ka de jong Judas wan ban shimbenta nagamit ka jong trai ka kamra ka bahaneng daga jingtmu bandino yu jisu ban yo kita ki laipo kisbai rupa ubam no kupu di naga khuri Henry ka mensim jong kala tmu lupa ban le sneu ngakwa ban khot epiko ki para bangeit be wanum ai bakum kata ka mensim ke jiele persa kan don api naga ta daw yit yala di lada don kanu ko pop ko pim pat plano menta badong atrai ngalong dong pop map yanga ngan shim benta no kupu naga kuri daga jing song thu ya ka jing kordor ka jing yap ya pli jong me kabalai ban bam bat bandi ya kupu klemburam badika kuri klemburam kamut ban bat not yano kamut ban bat jing bitar yano kamut ban shun yano uhenmen lani para lani ka hemen lani ka para hau kris kamut bangim tre ban map iki baipat namar kanu ke jing bakla ki balale mensua petmo ngia dua ngi ong to map ingi ki palat jongi kuma mangiru ngi map ye ki bale snew yangi kumbangi pan map kumtangi di ban map ikiwei wat wan na kani kami
rengkat ke jing bitar, rengkat ke jing dom, rengkat ke jing bo shon bo unut yano ru. Nama harabangi wan ban pediang ke jing map ke jong Jisu, ngidi ban kloy ban ai ke jing map ye kiwei ru. Kat do haga de khot ke balai po do lai pu ar. U apostol Paul Ukren yakanika jing shisha balaringi bam balaringi di klemburam uang kan wan ke jing pang ke jing shitom haban keren ni kata namar katho kumta ka khtian ke jong blei kadon ke jing maham bar habangi keren ni haban kedoro kita ke jing maham om tangi ba pen sultanat ingi ladangi ngim bishar bahai kata kamet utrai kalaban lam syaga jing pang krau kalaban lam syaga jing pang sangem kalaban lam wat syaga jing yap na kata kadao ngidi ban bishar bah ya kata kamet utrai ke kata kamet utrai kidon bun ki jing batai halor kade ngan syukdo lengkot haka Sacrament September arjar apusan ngala kren ki sauteli ki jing hikai halor ke jing don ke jong utrai hau kupu bat ke kuri kawai ke di transubstantiation ke jing hikai jo ke balang Roman Catholic bau kupu ukala shisha ka met ukris ka kuri ka kala shisha syaga snam ukris bat ka bangi don hang ni kamut ka dei shisha ka met bat ka snam ukris ka baar ke di consubstantiation ke jing hikai jo Martin Luther ke jing hikai jo ke balang Lutheran bagata ka long ba ukpu bat ka kuri ki don rengkat haka ktien pareng coexist kamut ki don rengkat ka met bat ukpu ka kuri bat ka snam ki don rengkat kabalai ke de jihikai jo Balang Presbyterian ngan let jo ka basau ke de jihikai jo Ulrich Zwingli ke balabut katto kat ni ki kenhon Anabaptist brethren but katto kat ni ki Balang Pentecostal ki ong bakadai ke jingken mau memorialism kadai ke memorial kadai ke jingken mau ya ke jingyap ujisu ngi shu ken mau amdan kupu amdan ka khuri ki shulong tang ka jing pen ken mau ngi ya ka jing yap pli ka jong o syakani kaliang transubstantiation but consubstantiation kabumut kadon ka met ka jong Chris hau kupu bat ka khuri syakani kaliang kalong tang ka jing ken mau kai ka jihikai jong John Calvin kai ka jihikai jong Balang Presbyterian kadi ka spiritual presence kadi ka jing don ka bakan jaman sim uhikai baka balang ka hikai bat ngarung nget na do tanrai ka do nut baka jing don jo Chris kalong hakarukom ka bakan jaman sim how ne u wafer bangin IAP ka jing don u Chris kalong ka bakan jaman sim hakani ka khuri ka bangin sam ep ka jing don u Chris kalong ka bakan jaman sim na kata ka daw pide ban bam da ka jinget pide ban di da ka jinget lada klam jinget ka sulong tang ka jing pendap rukom rengkat ka jinget kalong ka jing besar ka bakan jaman sim upastor un saduai pen gentang yukpu badega kuri henrela da pipim duai pen gentang yala ka do nut yala ka mensim ka sulong tang ka jing pendap rukom henrela da pipi duai pen gentang yala de banong atrai nga bam yukpu nga so tu e ka jing don jo Chris ha ka rukom ka bakan jaman sim kan long ka jing kyrkhu pi atrai nga di e ka ni ka kuri nga so tu e ka jing don ka jong sam jo Jisu ka ni ka kuri kan long ka jing kyrkhu ka bakan jaman sim na kata daw ngingi de benda buram ya kan ni ke jingbam balabo khmat jongi kan ke jingdi balabo khmat jongi namar don ha korin ki bale bam sut nyau ba don na pring jongki ki bayo ke jingpang sangem ka jingpang kro ba ka jingyo thia ka bomot ka jingyam de na kata daw bangi ong shi ai ong haba pi wan ban shim ban ta na ka met ke jong trai to da yet yala de to da kala ka bomot to da IT ala dia Jisu bayo pihak aga jing bishar namar bangile klem buram ya kami ke jong trai nakata kadao ngi di bandem hakejat jong gading pna ban yo benta na ukpu bat na kuri mensyuang apuli haka seminary jong Balang Methodist bat nga Jingiaseng ru hakapor badang don syabar haka yeng meni Balang Methodist ban kerukom ai Sacrament jengki kalong bengin hak banwan syakmat ngindem khot siu hang ni hakmat kenika benta kenika altar ki khot
ngindem khot siu kin ayu kpu ngin sabam kin ai ka kuri bat nang tangin sadi dangil adep bandem khot siu ban bam bandi ngilit pai shalagi jom ki jaka shong sausna maga jing puli ngaya hakata kerukom hangmi ka Balang Presbyterian jongi ngim jule kumta ban ngim don kam ye ban le kumta Henry ka bangamut ban ong kalong hakarukom ke kenjaman sim pidai ban dem khot siu khmat ka kejat joga ding pena banong atrai ngalong nong pop ma bigi pop jonga haba pishim yu kpu daduai badong atrai ngalong nong pop ngadem khot siu hakejat joga ding pena ngan shim betana ka met ke jong me ko trai jisu haba pi yo ai ka kuriru onganget kani ka diga snam jome jisu ka basaj pargi pop ki jonga ngadem khot siu ngakala ka bemut bat ngashanya lut hame nakata ka daw what I ba kajing melien kajing melan kajing pendep rukom kan sensyare kajing em kajong pi Henry ai ba man ka por pi wan kami kajong trai kan long ka batamai namar kata kat bu pastor udang keren perkat puson kat badang sa bagi temen besan wanum perkat iki kam yeng kam sem pin lei unda lek nang ni perkat yala di yala kajong mensim kat badang sa mi kiwei pat ki pararu khot kat badang ruai perkat yala kajong mensim ke ai ka banganga de ban le ke ai ka banganga di ban kiar namarkan ni ke diga mit ke kentang ke jong utrai para ba pi la yet yela de ke ni ka mit kan long ke jing kyrkhu na ka benta jong pi Sumar khuid ya ke Jingkhawai U Trai U Blei na ka benta ka buram ke jong u amen ngini betengi ke jing syakri ke jong U Blei ngini ruai ke jing ruai ke ars pa nyeu berkat benginang ruai kini ke jing ruai ars pa nyeu ngakerpat iki paranong sarai ki balong kita men besan ki jongi begin sobha ban plie kini ke jing tap jong gabiet dalam dep ke jing ruai sobha wat pat shong re pai she ke jing pla jinget ki apostol bat ngini spell lang ki ki kentien bar hadin kata ngindang yeng ngin yo ban duai pen gentang yo kpu bat yaka kuri hadin kata ngin seshong Jisu shim yang tangkum ni shim bangan kam khot ngamla bor ke jong me kan ring hajan habang asulam banja jingmong jong me jiunom kin penkot yang ke jing ruai ka ba ars pa nyeu yang tanggung ni simbangan kam khut ngamla urka jong mi kan ring hajan abang asu lam banja jing mong jong mi jing mong jong mi jiu nong kin pen khot yang pan yat malwe hari kinja ngas ngolewan ngam youn ngam jula panjo wat iwe ibaret nakinong syun geteng jong mi kan pen pet ya kirat pa ikam jur iktin galpari iktin kodor iktin bang kia ibaret nakini yaki honga barona
ke jingpla ke jingit ki apostol nganget hau blei ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesu Christ ukon batang marwei jong u trai jongi ubalapun dau mensim bakot ubalakha na kamari thei sati ubala sha shitom hau Pontius Pilat lasa nar phna ya ulayap bat latep ya ulahyar shakireu yap ulami pat na kibayap ha kasngi kabalai ulakiu shabeneng bat ula shong akakti kamon ublei ukpa badon bor baro nang ta unwan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakot ka balang bakot shitelup ka perthai ka Jingiaseng khot ka jingmap ya kipop ka jingmi pat jongkamet bat ka jingim bamjukot amen tungin duai ngiyang akhmat kaburam ka jeme ko trai kan rat ban aingo yame nakabentau kupu bat nakabenta ka kuri kiban yang sakhi bat kiban yang yalap hapdeng jongi yakamet ka jong Jesus Christ kabala penken nakabenta jongi halor ka ding penakal bari badega snam ka jong Jesus kabola penmi ban saj parigi pop ki jongi hangta gidwai ngi de kerpat ko trai ba me men kyrkhu men pengentang yaunu kupu bad ya kani ka khuri balaki long ki jingmi nagi so jong ne ka perthai ka mariang andre haba me mela pengentang iki ko trai kin long hangi ka met ka jong Jesus Christ kabala penken na ka benta jongi ka snam ka jong Jesus Christ kabala the sei na ka benta jongi bangin mat hagarukom ka bakenjaman sim daga jinget ya ka jingdon ka bakenjaman sim ka jong Christ haukpu ya ka jingdon hagarukom ka bakenjaman sim ya ka snam jong Jesus Christ hagakuri bangin mat ya ka jing peniaso ka bakenjaman sim baru ujisu bat ka jing sat ka badaga snam ka jong trai long rengkat bat mengikum kinong sarai kibadon kani ka kamram ka bakentang bansam na kani ka mi ka jong me yarap ingi ko trai ngilong tang ki broi ki batlot ringi ngi pengentang yala di ban pendap kani ka benta sigiriu dekat pengentang igiriu dekat ro baki kin shim benta na ka mi ka bakentang ka jong me da ka yet yala di bat da ka pediang gi jing kyrkhu na lor na beneng haga jing em ge jongki kyrkhu ko trai gi bapang basitom apeng jongi ki badona apeng jing sumar ki ban let ga jing sumar bagani ga jing bam bat kani ga jing di ken lo ga jing pen khia na ka benta jongki gi ai ngo ba me osngo gi jing duai gi jongi na mari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ga jong trai bat udong pen em jing Jesus Christ amen so baban shong kaktian ke jong blei na iwei koren le nong bakhat wei ko ongkum ni na bangala pediang na utrai ya ka bangala IT pateng ruapi bau jisu bau trai hakata kamiet hakabaladino yo ula shim yo kupu bar habau lala ngo ula kedia bar ula ong to shimpi to bam uni ulong kamet jonga ya ka bala penken na ka benta jongpi tole ekane ya kaban ken mau yang ban nga kentu ya phi ki pararud khot ro kum banga ju kentu dak kedia inu kupu ba phi shim namar kalong kadak jong amet ke jong jisu bala penken na ka benta jongi hakani ko por ko mushakri barit e jong blei na shim inu kupu dak jing so tho bangalong nompo u bakrao u badon kam ban yo benta na kani ka met ke jing yap ya pli ke jong jisu naga benta jonga U Blei Un yarap yang habang pendep ya kani ka benta ka bakentang uji suong kani kolong met jonga kabala penken na ka benta jong pi tule phi kani ban kan mau yang uji suong
Kini kalau ngamet jonga kabala penken na kabenta jongpi. Tule ikani banken mau yang kumju ru ya ke khuri hadien ke babam jamit udaong kini ke khuri kalong ke jutang batmai daga snam ke jonga ya kani tu le phi katno sin ru bapidi ya ka banken mau yang pada kani ke por mengaru ko musyakri barit e ujang blai na shimi kani ke khuri daga jing sautho daga jing pla bangalong undang pop uba krau ubadon kami ke jing sat ke pada snam ke jong jisu to bleu ni rap enga habang pendep ya kani ke benta ke bakentang Jisu ong kini ke khuri kalau ke jutang batmai daga snam ke jonga tu le phi kani ban kan mau yang Jisu ong kini ke khuri kalau ke jutang batmai daga snam ke jonga tu le phi kani ban kan mau yang Jisu ong kini ke khuri kalau ke jutang batmai daga snam ke jonga tu le phi kani ban kan mau yang Namar katno sin ru ba phia bam yu khpu bat phia di ya kani ka khuri phi pen pau ka Jingiaseng U Trai tat anda unwan ha kani ka por ngin sam yu khpu ba ka khuri ningkong ya ki ba shakalyang kamon jonga kani ka platform par hadin ka tangin sa sam ya ki reu khot baro to baro ngilayo bentana kami ka Jong Trai ngidap ta ka Jingiaseng U Blei Hagani kapor ini simbata ke Jingkhawai ke bau trai Jisu lahi kaingi bat hadin ketang kerpa di ki Nongkren I kin so baban satap no ia kani kami ini yang lang baro ko kpa jongi ubah beneng to long bakhot ke kerteng ke jong me to wan ke hima ke jong me to long komon ke jong me ha ke khndo kum bah beneng to aring imentai ke jingbam jongi ke bala ke sngi maaf ringi kerengkang ke jongi kumbangi ringi maaf ikbele snengi to wat elam ngi jimpan shairo ndrei sumar ringi ne basneo ne bajome long ka hima ka bor ba ka buram ro ala kerta amen so bawan shong tangi pen pau ko Jingiaseng U iki temen besan ba e jongi ki bela pendep e ka benta ban sam yo kupu ba ka khuri Hagani ke porpat ngini osngono igi jingpen bena na ke balang bar hadin ke tangin sayo ban lum igi jingaingo hadin balade ban lum igi jingaingo ngakerpa di temen besan jo ke Balang Presbyterian Mawroh temen besan ti nongrum ba insobha ban sapen ke tang igi jingaingo ngadon ban kerpa di para bangai bait kani kedi kami ke bakentang ti judan teng-teng ki baju yami shwa bandep ke jingruai ban ke kyrkhu penwai so ban up hadu bandep kani ke Jingiaseng na mangila mangi ke por nakabenta kani kijing penbana ba kijing aingo tunya doai ko pa jungi bab nang aingo e me try me penlong i kumni kumngilong haga ni kapor try me aingo e me namangila ngila stang ya ka balang haga tur ka barit ko try me la kyrkhu i kam jo ka balang
long kum ni kum long U Trai di ka kyrkhu ba ka jingalam jong me yang I wei pi wei na ko ka por sha ko ka por ha ka ni por trai kum ka tak jong ka jing sungu chui me kum trai ba trai jong ka balang lam ni ni jing ai ba ri jong I su kam ko jong me to kyrkhu ye ki ni kan rat bila mang pendon kam na ka benta ka jinon kam jong ka balang jun ha ka agi jingdon kam jong ka balang bon rukom kyrkhu trai yang I ka jing trai jong I ko man la ka si bila ban yo ye ki ba kum ki ni ki jing ai na ka wi ka por sha ka wi ka por kyrkhu ki kam jing trai jong I trai ai ru yang I trai ka jing kot ka jing khia o pelai ku trai ki kon jong ka balang ki ba ngop ha ka bam ha ka di ha ka jing la sngewbha ka ni ka pathai pa toy rap bagi Nongkren I jong ka balang ki kon jong balang ki la ban ai ki jing sai ka jong me ha ki tu baro ki beton na pleng jong I ki bangeit ki beton na pleng jong ka jing dum jong ka jing im kyrkhu trai na du ka jing seng khna jing seng samla jing seng thei jong ka balang o ya ka balang hi ba ko we bagana ya na ka por se ka por na ka jing job saka jing job kyrkhu ye kini jing ai barit jong I saka kam ko jong me pa saka nu ma ka no ka kam ka ba ka balang ka pen kam kan long be tang na ka benta ka porom ko jong me seu ka na ka jing kerpa jong I ma pi kring kang ba bon sem ka jing im jong I betang ka tang bi sung pan kini bro menta ba ka taru amen Au ka jing songo I teman papan gentang iki U Blei Un kyrkhu I pi bari ka jing pi ka kam ka jong o ngi pau ka jing songo ro Miss Mrs. Karin Nongrum bari I nongelam Jingkhawai Mr. Henry Warjri lembat kini ki parlok samla ki bakmi ka sound bari ka ni ka jing penmi ha ka YouTube channel jong ka balang na ka benta ka jing ya kit lang ka jong pi ka kam ka jong Blei U Blei Un kyrkhu ka jing shakri ka jong pi U Blei Un kyrkhu ngi lang baro ro ki Blei don beta ni ka jingiaseng ngin yai mat ka jing kyrkhu ka jong o tangkawai ngakwa ban bakalong ba kumbalapan pau I secretary jo ka balang ki bala ki ru khot ka balang Mawroh soba bansa na ka benta ka ni ka practice jing ruai kan long tang shipang kanang begini nang inum sa abit pada dala di ban ruai ha ka jili ka bakham he jong ka district ini panwai ka ni ka jing shakri ka jing U Blei ini ruai ka jing ruai ka ba arspa nyo popra hadin kini ke jingruai nga kerpat ia teman besan jongi teman besan IW Karsano in sngewbha ban sapelat yangi de ke jing kyrkhu penwai nga wanak homat jongme atrai ngamnut banjan nga don ke jing long tungit ke jing sngeurem kaban jing isnei trai nga kerpat klem kerpat ngamla sha jing isnei ai ko kenrat ngan yap lam yo eka ke jingruai arspa nyo pupra Ngam dut panjang
kumni haban sapan waino ye kini ke jing sakri ke jongi a U Blei Un pa jongi oba habning ya seme ke purom ke jingo ke jingiro ba mela penyo benta hangi nau kupu bat na kakuri ngira duai au Blei ba men isnei ban kyrkhu ye kini ke jingi yo benta lem ke jongi bagan dalong kabor jeng pentamai ye ki jing im ke jongi nang di Sacrament do belaj yengi nang di ringkat bat ki jing kyrkhu ki bagan sai ki jome dai ru baga jing ai e ka beslei ka badab yang utran jongi Yesus Kristus ke jing it ba ka bapla ka bamayan ka badabom ju kot U Blei Un pa ke jing slok ke jing pentingen ke jing pensai bor ke jing thau thmai ka badaka bor ka jong men Syiem khot kin song dap ha ki jing im jongi I wei pa I wei kin long lem ro bat ki tu baro ki basakri ki bamani U Blei Un hagani kari ka jongi bat keleng setelah ka perthei mentabat sedo ki babom ju kodru amen